Ai khublei kyrpang ha kane ka por ïa i Doctor Ricky Syngkon, iba dei General Secretary jong ka seng jong ka VPP, bad iba dei ruh kyrtong jong kane ka election MP kaban sa long shen. Ai khublei ïa ki dkhot, kiba rangbah, ki nongïalam jong ka seng VPP, haduh ka CEC, bad ki nongïalam kiba khmat duh, i Bah Bright Starwell Marbaniang, iba dei u MLA jong ka Mawlai constituency, i Bah Heving, iba dang don ha lynti, iban sa wan. Bad ha kane ka por kyrpang ïa i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, iba dei u nongïalam uba rangbah jong ka seng. Ba ngi ngeit skhem ba kumba ka por ka dawa, 52 tylli ki snem ki la ïaid, ngin ym shu lah, ngin ym lah ban hun tang ban shu long ki nongpeitkai. Ngi ngeit skhem da ka jingduwai ka jingpyrkhat ka jong phi ba i Bah Ardent in ym shu kut ban long tang u nongïalam jong ka seng. Hynrei ngin pynthikna ba in long u nongïalam jong ka ri bad ka jaitbynriew, kaba ka jaitbynriew, ka jylla, ka angnud la slem bha. Ngi la ïohi ïa ki kam ba radbah kaba ma i kum nongïalam, ngin ym don jingartatien. Namar ngi la dep ïohi ha kine ki khyndiat por ka jingthmu.